kubor nakaslem jong unongsan hima. Jika ka bangabot ban ong ni kalong, baka tu ka statement ka ba ngayoi, bat ka ba nakaliang ka officer jong archipet ngiyoi nakaliang ka sarkar. Ngakwa ban ong ya kipait ba ya ba pli la si ki ba susngap tang ya ka tu ka statement sngo kom ka ba de ngakwa ban ong ba hakan ni kapor sim ya ka ni ka official record ka ba ngingi ay bat ba kumbang ong ya pi ka jing keno ban ong bangi bam pisa ban ka jing keno bangi tep sepla ngatrai kata kalom ka ba ngosi bat ka jing kren ka ba klem nong rim ngamju kemi lenti bakat ikong anjelangan in kren ya ki bakum kini ki jajing kren ki babdon kenong rim hang nong nu ni welcome ni pediang sko ba lada pi ajumut lada pi criticize kam lele reis ngau ba wat keno namara pi ong ka bamsa kani kalong ka bejingai la pi ong bamsa kani kalong bejingai dengan kwa ban ong pek yok lada pi kren tam kan kerto syakamaladi kani ka bangakwa ban kren nek basyai namar ba ngas ngau sen ye ka bepli ki pait ba jong ke jela megla jongi yok bisa yalam bakla ha ki bakum kini kijing pentip ki bom don nong rip kabang asutna ki babun ki seng balang ki civil societies haba ki criticize both sin kolong constructive ki ajimut yang isoka reya ka ba pimblin ngani tu ya pi kan mau kan di kampa lana mangangan blame ya kiu kamlo makikin chu blame klebe yang iru kamlo di komo pi nomor ba ni wat siting karu kan mau ba ni hak ya lembar jong ko audit but ko audit ru approved by the chief controller of account dengan mak ban lek rumah ngin mak ban yak rumah but sngau ba ban mundun shu kum kini statement ki belong so irresponsible but ki ba pin shukren klebe klem ki beriu ki belanang ki rasta karun ka anya office ngatrai ki de ban tiba badla ki tip ngatrai bahwa beli training apa mati ada tip beli training sama mati nang ta sahai ke kritisisip lengo bi kamlong ni namar balong kumbang ni kwa ban pensutu kabla ye ki pai ba jong ke jela jong ba ko kamlong ban le ta ban mangiru no ko komen gimla ban le ta ko mo bi namar bakane ka deka kamyak ka kapin bakane kalong ka bangi train na ka benta ke jing mentoy jo ke jela ke la jong ni para poi te sngo ba nga kerpa ya to yo to ye criticize baka MDA uman ka bomlong uprestu no bomlong kamele tanba hab bi criticize da jimut da ajimut kana bangi gin sim ne ke jimut bi ajimut kana ba pin ong bangi buklan ta ngin ko ra ki ka rei ba pin ong be bangi de kinong tu ki ba bangsa kam tam bi kun na gede kema ngom ken mau ha kane kamlong ka ba na ta ki ong resign na so ban gerpa la da don pidon mesti tu tang fai toy yang election how are right yang election kana ba tin job ba phila ban sekri bai bai ba le wat ye le ka ai ngom pi namar ba kane kamlong it is not fair but nada kerpat juru ko mo piyap paro kinong yalam jo kiseng halang to ye tre lang ban ni ke sarkar ban ngimde ban siap ban yale kai kumne na uta ki pai ba ba pli mar ka banga iteng kolong bagi pai ba jong ki sat kham ngai ya ki fake news ban ya ki ban ni ba de ki kham sutanat ban sngat ki khobor lam le o ba yak uta na wat jing sisa kham de ya kata pre ki spread keleng khobor Tengah soban ong kipai ba be ngau ba wat sngap than ye kum kini dijai amle pek ye kakam ngingi don hang ne hak sarkar mdei bang ong ye pi don na kuntai ladi bat wat keno nga job na prusla konstitusi ngong pi besania kipai ba jong na prusla konstitusi pimla ban ong mo pi resign nga pimla ban ong bi keman ki bom trekan hakum kan ka pandemic ngai i ya ki trestom poro anu phongot ke mali la ka jong sansi ngai i ki MDC ki bi trade
ngai i ki seng bahalang di baper di betrekap ngai i ki seng balang di baper di betrekap kiarap i ki banduk ki basuk ma phi pinwan ban penra kan ban ni ka kamu ayu phiru balai phin betrekap yarap lem ni ki banduk yarap lem ni ki bisitok ngang phi ngai i ki babon bakis kireu simetro ngai i ya ki news don tu we ba karsdeu ulai samja ulai hi nang ta ki babon on pi ki seng ki society ki bapero ngai i ki samja ki pelut ngam pi ublei un kur ya gitu ublei un kur gitu ban ngai tu bo ublei un kur lang ya ki pai ba jo ke jelam ke lai jing toro namar bakani ka bengi im menta kalong ke jing im ka ba ma ong ya pi ka klam ka i sekhe ya du ka ta ngim don por ban ya ai ki fake news sgau bahawat ya snap i ki fake news ngim don por ban batai ya pi ka bom dei Dengar pi ni don por ni ya ka ban ya te namar ba ka kong san ka jing im jongi i don kamsa ya ka kot ka khia jongi ka don kamsa khnam begin lai na ka jing her pa jong ni uknang jing pam bar dei tai dei kentin mga kwa ban kren kan ka por